Ka burom, ka jingnguh bad ka jingïaroh baroh ka long ïa U Jisu bad tang ïa U Jisu hi, uba la pynlah ïa la ka jong ka balang, ha kaba ngin ïoh ïa kaban ïa shakri lang ïa U Trai ha kane ka dur kaba kum kane. Bad nga ngeit ba U Trai un la ïoh ban kyrkhu ïa ngi ha ki minit kiba dang sah jong kane ka jingshakri ka jong ngi ïa U Trai. Ka bynta na ka ktien ka jong U Blei ïa kaba nga kwah ïa kaba ngin ïa pynleit jingmut ha kane ka por ka long na ka kitab ka jong u Isaïah, u nongïathuhlypa, ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba 9. Nangta ngin ïoh ïa kaban phai ruh ha Ki Kam jong ki Apostol, na ka lynnong kaba 2, bad na ka dkhot kaba 16 ter ter haduh kaba 21. Ki ktien ki jong U Blei ki long kumne. Ha ka snem ba u syiem Usaïah u la ïap, nga la ïohi ïa U Trai ba u da shong halor ka khet bajrong, bad ba la pynkyntiew bad ka jaiñ shympiar jong u ka la pyndap ïa ka templ. Ki seraph ki la ïeng haneng jong u, uwei uwei u la don hynriew tylli ki thapniang. Da ki ar tylli u tap ïa la ka khmat, da ki ar tylli ruh u tap ïa la ki kjat, bad da ki ar tylli u her. Te uwei u la pyrta ha uwei pat bad u la ong, Uba Khuid, Uba Khuid, Uba Khuid, U Trai ki paid. Ka khyndew baroh ka dap da ka burom ka jong u. Ki nongrim jong ki khyrdop ki la win ruh na ka jingsawa uta uba pyrta, bad ïa ka ïing la pyndap da ka tdem. Te nga la ong, kordit ïa nga, namar nga la ïap, namar nga u briew ba tngit ki rmiang shyntur, bad nga shong hapdeng u paidlang ba tngit ki rmiang shyntur. Bad u la ktah ïa ka shyntur jong nga da u, u la ong, ha khmih, kane ka la ktah ïa ki rmiang shyntur jong me. Te ïa ka jingbymhok jong me la weng noh, bad ïa ka pop jong me la pynkhuid noh. Te nga la ïohsngew ïa ka jingsawa U Trai ba u ong, ngan phah ïano bad uei u ban leit na ka bynta jong nga. Te nga la ong, nga hangne, to phah ïa nga. Ktien ka jong U Blei na Ki Kam jong ki Apostol, kumba nga la ong, ka ong kumne, hynrei kane ka long kata ba la ong da u Joel u nongïathuhlypa, kan jia ruh ha ki sngi kiba khatduh, ong U Blei, ba ngan theh noh na U Mynsiem jong nga halor ka doh baroh. Te ki khun shynrang jong phi bad ki khun kynthei jong phi kin ïathuhlypa, bad ki samla ki jong phi kin ïohi ïa ki jingithuhpaw, bad ki tymmen jong phi ruh kin phohsniew ïa ki jingphohsniew, bad halor ki shakri jong nga, shynrang bad kynthei, ha kita ki sngi ngan theh noh na U Mynsiem jong nga, bad kin ïathuhlypa, bad ngan pyni ïa ka jingphylla ha bneng sha jrong, bad ïa ki dak ha ka khyndew sha tbian, ka snam bad ka ding bad u lyoh tdem, ïa ka sngi yn pynkylla dum bad ïa u bnai yn pynkylla snam, mynshuwa ban wan kata ka sngi ka jong U Trai kaba khraw bad kaba ïatrim, bad kan jia ba uno uno ruh uba khot kyrpad ïa ka kyrteng U Trai te yn pynim ïa phi. Lyngba kine ki dkhot bad ha kine ki dkhot nga kwah ïa kaba ngin sngap ïa ka khubor ka jong U Blei, kaba ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi ïa ka jingdonkam jong ki samla bad ïa ka jingpyndonkam ka jong U Blei ïa ki khun samla shynrang bad kynthei, ka jingpyndonkam ka jong U Blei ïa ki khun samla shynrang bad ki kynthei ruh. Ka jingdonkam jong ki khun samla ha kine ki sngi ki long kiba bun haduh katta katta. Ka jingbunkam ha ki skul, ki college bad ki university, ha ki jingpule ki jong ki, ka jingbunkam bad ka jingdonkam ka jong i ha ka jingïawad kam, ka jingïawad jam, ha ka jingduh jingkyrmen ka bym sngewthuh kumno ban leh. Ki degree kiba ki don ha ki kti lem bad ki certificate ha ki almari ki jong phi, haba phi peit phi la sngew thait, phi la sngew ngiah, phi la sngew luwait. Naba ym don kano kano ka lad ka lynti kaba plie ïa phi ki khun samla ha kine ki sngi kiba bun na pdeng jong phi, kiba ïaid ha ka them jong ka jingbymkyrmen. Hynrei nga kwah ha kane ka por kaba mynta ban ïathuh ïa phi ki khun samla ba ka don ka jingkyrmen, ka jingkyrmen kaba ha U Blei, kaba ngin phai ki khmat ki jong i shuh. U Isaïah u nongïathuhlypa uba ka rta jong u ka long 20 snem ka rta, ha ki sngi jong ka jingshlur, ki sngi jong ka jinglong samla ka jong u. Bad ha kane ka por u ïohi ïa ka jingithuhpaw shaphang U Blei, the vision of God. Kane kaba ngi ki khun samla ha kine ki sngi ngi donkam ïa ka ban ïoh ïa ka jingithuhpaw ïa U Blei uba dang don halor jong ka khet, uba bishar, uba synshar, uba tip lut, uba ïohi lut ïa ka jingdonkam ka jong ngi ha ka jingim ka jong ngi. Bad une U Blei, he is still on the throne. U dang shong ha ka khet. Kane ka dei ka vision kaba ma phi ki khun samla phi donkam eh ïa ka ban ïohi ha kine ki sngi kiba mynta. Nalor kane ka vision of God, ngi kwah ruh ban ïohi ïa kane ka jingshisha ba u nongïathuhlypa u ïohi ïa lade. Nangta u ïohi ruh ïa ka jingïohi ïa ka pyrthei kaba jot bad kaba rem, bad kaba sngewtynnat ka long ba hadien jong kane ka jingïohi ka jong u ïa U Blei, ka jingïohi ka jong u ïa lade, ka jingïohi ka jong u ïa ka pyrthei kaba jot bad kaba rem, u ïohsngew ïa ka sur kaba wan na U Blei, bad kata ka sur kaba wan na ka khet ka jong U Blei ka long, mano ban leit? U Isaïah u pynkyntang ïa lade ha kata ka duwan kaba u ïohi ïa kane ka vision bad ba u ïohsngew ïa kane ka jingkhot, u ong, A Trai, nga hangne, phah ïa nga. Nga hangne, phah ïa nga. Ka long ka jingshisha ba U Blei u donkam bad u kwah ïa ka ban pyndonkam ïa phi ki samla ha ka jingim ka jong phi, ka jinglong samla, ki sngi jong long samla ka long ka lynnong ksiar jong ka jingim, the golden chapter of life. Ha kaba ngi donkam ïa kaban pyndonkam ïa kine ki sngi kiba bha tam jong ka jingim ka jong nga bad jong phi. Ka ri ka donkam ïa ka balang, ka jaitbynriew ka donkam ïa ki samla ha ka balang, ka balang ruh ka donkam ïa phi ki samla, bad kaba khamtam eh ka long U Blei u donkam ïa phi bad u kwah ban pyndonkam ïa phi ha ka jingim ka jong phi kum ki khun samla. Para bangeit ba ïeit, the youth with a vision ka long kaba ngi donkam ha kine ki sngi kiba mynta. Ki samla khlem ka vision, khlem kane ka jingïohi paw kaba na U Blei, God's given vision. Phi long kum ka lieng lane ka jhat ha ka duriaw bah kaba phim tip hangno ban leit. Ka jhat ha ka duriaw bah ha kaba ka ïaid ka donkam ïa u kompas uba long u thyrnia magnet uba kdew ïa ka shatai bad ïa ka shathie ban batai ïa ka jingïaid lynti ka jong ki. Ki khun samla ba ïeit, ha ka jingïaid lynti jong ka jingim ka jong phi, you need a vision, a vision kaba wan na U Blei, God's given vision. Lada khlem kane ka vision ha ka jingim ka jong phi, ka long kumba phi ïaid ha ka jingmatlah bad ha ka lynti kaba phim pat ju ïaid mynno mynno ruh. Namar kata ko ki samla ba ïeit, nga appeal ïa phi ha kane ka por ba phin ïoh ïa kane ka vision kaba U Blei un ai ha kane ka por kaba mynta. Blei un da kyrkhu ïa ngi para bangeit ba ïeit. Trai un ïarap, U Trai un ai bor na ka bynta jong nga bad jong phi. Bun sien eh U Blei u donkam bad u pyndonkam ïa ki samla kynthei bad shynrang. U la pyndonkam ïa ka Esther, pyndonkam ïa ka Hannah, u pyndonkam ïa ka Rebecca, u pyndonkam ïa ka Deborah, u pyndonkam ïa ki prophet, u pyndonkam ïa ki apostol, u pyndonkam ïa kita kiba u la jied bad ïa kita kiba u kwah ban pyndonkam, kiba don lyngba ki rta bad ha kane ka lympung bah jong kane ka sngi. God wanted to use you ha ka jingim ka jong phi. Lada phi kloi ïa ka ban ai ïa lade, lada phi kloi ban pynkyntang ïa lade, lada phi kloi ban phai ki khmat ki jong phi sha u bad ka dohnud kaba plie, with an open heart, ba phi phin duwai ha kane ka jingïaseng ban ong, "Here I am, send me." Phai ïa nga Trai, nga don ha kane ka jaka. U Trai un da kyrkhu bad un ïarap na ka bynta jong ngi. Ha kane ka text ïa kaba nga la pule ha phi, ngi ïohi ïa ka jingdonkam, ka jingdonkam ka jong U Blei ïa kaba u kwah eh ïa ka ban pyndonkam ïa ki khun samla kiba ïeit ki jong ngi. Kumba nga la ong, ki prophet, ki synran ki jong U Jisu, ha ka history of mission, ki missionary lyngba ki rta kiba la tep ha ka ri China, kiba la tep ha ka ri Russia, ki samla missionary kiba la wan ha ka ri ka jong ngi, ki missionary kiba la wan ha kane ka ri ka jong ngi, ha ka Church of God Meghalaya bad Assam, u mot ba la pynïeng ha ka jinglum jingtep ha Mawprem, ka ïathuh ba U Blei u pyndonkam ïa ki khun samla. Ngi ainguh ïa U Blei na ka bynta i brother and sister Maiden, ki missionary kiba nyngkong eh, ki bym shym la leit phai shuh sha America, la tep ïa ki hadien ba ki la ai ïa kaba bha tam jong ka jinglong samla ka jong ki. Trai un ïarap, Trai un ai bor na ka bynta jong ngi. Ha kaba ngin ïoh ïa kane ka vision, ka vision ïa kaba U Blei u ai ïa u Isaïah, u samla nongïathuhlypa jong kito ki sngi. Ïohi ïa U Blei uba khuid. God is holy. Blei u long uba khuid. Bad u khot ïa ngi, u ong, phi dei ban long kiba khuid kumba ma u u long uba khuid. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, suk kiba khuid ha ka dohnud, naba kin ïohi ïa U Blei. Ngi shakri ïa une U Blei, U Blei uba khuid. Ngi don ha ka juk kaba shai, kaba ngi ong ha kine ki sngi kiba mynta, ka juk kaba shai, kaba shai haduh kata ka jingshai, kaba kim sheptieng shuh ïa U Blei, kim ïeit shuh ïa U Blei, ka bym don shuh ka jingriewblei, bad kaba sngewsih eh ka long ba ki len ïa U Blei. Mynba nga don ha Germany, la invite ïa nga ïa ka ban ïa bam bad ban pynlong ki jingduwai bad ki jingïasyllok ha kawei ka ïing kaba riewblei, kaba tip Blei bad kaba ïeit ïa U Blei. Ki don tang uwei u khun uba marwei, bad une u khun uba marwei u bym sheptieng Blei, u bym ïeit Blei, bad uba len Blei, uba ong ym don Blei ha ka pyrthei. Nga ïohi ka dohnud jong ki kmie ki kpa, haba don u khun tang marwei uba kum une, ka juk kaba shai, ka juk kaba len Blei. Para bangeit ba ïeit, ki don kiba len ïa U Blei da kaba shai ha kaba paw. Kaba sngewsih ka long, ngi phla ïa U Blei, ngi ong ma ngi ïeit ïa u, ngi len ïa u ha ka jingim ka jong ngi. Para bangeit ba ïeit, U Trai un kyrkhu bad un ïarap na ka bynta ka jong ngi. Ynda u la ïohi ïa kane ka vision, Isaïah, ha kato ka por, ha ka duwan kaba kyntang, u la ïohi ïa lade bad u ong ïa kine ki kyntien, "Woe unto me, kordit ïa nga, namar nga la ïap, nga long uba tngit kyrmiang shyntur." Ka conviction kaba wan ha u, kaba baroh shi katta um tip ba u long uba la ïap ha ka pop bad ki jingthala jong ka jingim ka jong u. Dei tang hangne, ynda u la ïohi ïa U Blei, u la mad ïa ka jingpynkynduh ha ka mynsiem ka jong u ban ïohi ïa lade kumba u long, bad u ong ïa kine ki kyntien, "Kordit ïa nga." Para bangeit ba ïeit, ka jingïohi ïa U Blei, ba lada ngim ïohi ïa lade, ka long kaba lehnohei. U Isaïah u wan na ka ïing kaba riewblei. U Isaïah u wan na ka ïing kaba tip Blei. U Isaïah u wan na ka longïing kumba don ki nongïathuh, ki stad Baibl, ba u dei u khun jong u nongïathuhlypa. U la ïohsngew ïa ki kambah bad ki takla kiba U Blei u la leh. Ki la ïohsngew ïa ka khubor ka jong U Blei uba don bor bad uba lah baroh. Hynrei um shym la mad, um shym la shem, um shym la ïohi ïa U Blei da lade. Dei tang ynda u la mad, u la shem, u la ïohi ïa ka, u la shem bad mad ïa ka jingkynduh halor ki pop ki jong u. Ban ïohi ïa lade kumba long. Lehse kumba long kiba bun na pdeng jong ngi ha kane ka jingïaseng, ha kane ka por kaba mynta. Phi wan na ki ïing ba riewblei, phi wan na ki ïing kiba ïeit ïa U Blei, phi wan na ki ïing kiba tip briew, kiba tip Blei. Hynrei ma phi, phim tip ïa U Blei, phim sheptieng ïa U Blei, bad phim shym la aiti ïa lade ha U Blei, bad phim shym la ïohi ïa uta U Blei uba khuid. Dei na ka bynta kata ka daw ba phi ïaid ha ki jingsngewbha jong kane ka pyrthei, ban jngi ha ki pung ahor jong ka pop ha ka jingim ka jong phi. Hynrei phim tip ïa lade kiei phi long. Trai un ïarap na ka bynta jong ngi ba ha kane ka jingïaseng ka ding ka jong U Mynsiem Bakhuid kan ïoh ban pynkhuid ïa phi, ban thang ïa ka jingtngit kaba ha ka dohnud bad ha ka rmiang shyntur ka jong u Isaïah kan tang ïa phi ïa nga ruh ha kane ka jingïaseng kaba mynta, kaba sngewtynnat ban ïohi ïa une u prophet uba khraw u jong U Blei, uba tyrwa ïalade, pynkyntang ïalade, u aiti ïalade, bad u ong, Trai, nga don hangne, shim ïa nga, shim ïa nga. Nga duwai ïa U Blei ha kane ka jingïaseng ba un ai ha ngi ïa ka jingithuhpaw ïa U Blei uba khuid bad ïa ngi ki briew kiba long kiba la ïap ha ka pop bad ki jingthala, ki hor kiba ngi jngi man la ka sngi ha ki jingthala jong kane ka jingim. Bad U Trai un shim ïa phi lada phi wan da ka dohnud baroh ban pynkyntang ïalade, ban aiti ïalade, ban ong kumba ong u Paul, ai U Trai me mon ïa nga ban leh, ynda u la ïashem ïa U Blei bad ïa ka jingpynkynduh ha shiteng lynti jong ka lynti jong u sha Damaskos. Bad ban duwai kumba duwai u Isaïah u nongïathuhlypa, Trai, shim ïa nga. Ka jingpyndonkam ka jong U Blei ïa u Isaïah ka long kaba phylla haduh katta katta. Na ki major prophet jong ka Testament Barim, ki minor prophet jong ka Testament ka Barim, ka jingpyndonkam ka jong U Blei ïa u Isaïah naduh kito ki sngi jong ka jinglong samla kaba u la pynkyntang, u la aiti ïalade ban ong, Trai, shim ïa nga, shim ïa nga, nga hangne, nga la kloi, A Trai. Ngin ïa peit khyndiat ïa kita, bad shuwa ban peit ïa kita, nga kwah ïa ka ban phai khyndiat ïa ka jinglong ka pyrthei ha kito ki sngi ki jong u Isaïah. Politically, ha ka synshar ka khadar, ka don ka jingïaknieh bor bad ka jingïaleh thma ha kine ki ri na ka bynta kata ka world supremacy, ïa ka ban long khlieh, ïa ka ban long nongsynshar, ïa ka ban bat ïa ka bor. Bad kane ka jinglong jong kito ki sngi ha ka jingbym shongsuk hapdeng ka thma, ka don ruh kiei kiei kiba sniew shibun eh ha ka liang jong ka imlang ka sahlang. Ha ka imlang ka sahlang ka don kane ka kharai bah kaba pynïakhlad ïa u baduk bad ïa u bariewspah. Ka don ka jingleh beiñ leh khoh ïa ki kynthei, ki khunswet, ki rangli, ki juki, ki kup shiliang, ki sem shiliang. La synshar donbor da kine ki briew kiba don ha ka bor bad kiba don ka spah ka hajar, ka pisa ka tyngka, ka synshar ka khadar bad ki nongbishar. Long ba ka don ka corruption kaba shyrkhei haduh katta katta. Ki nongbishar jong kato ka por la ïathuh ïa ngi ba ki long kiba corrupt haduh katta katta. Ka ri kaban ïoh ïa ki nongsynshar bad ïa ki nongbishar kiba corrupt, kata ka ri ka long ka ri kaba jynjar sat na ki ri kiba jynjar, na pdeng ki ri jong kiba jynjar. Kine ki bribe taking judges kiba shong ha ka bor la shu peit lyndet ïa ka hok ka jong ki khunswet bad ki riewkynthei. La peit lyndet ïa ka hok jong kito kiba khlem bor. Bad ka la long ka jingsniew kaba khraw ha kato ka por. Nalor kata la ïathuh ïa ngi ba ha kane ka por kaba kum kane la don ka jingïaknieh bor ïa ki jaka, ïa ki puta ba la bat da kito kiba don da ka bor, kiba synshar ïa ka ban shim, ïa ka ban kurup ïa ka jaka kaba kin dei hok ïa ki, ïa kaba kin leh kumta. Hynrei ha kato ka por ka la long kumta. Bad U Blei u phah ïa u Isaïah ha kum kata ka por bad ha kum kata ka jaka, ka land grabbing forces kaba trei ha kito ki sngi, kaba ki doh, ki rangli ki juki, ki kop shiliang ki sam shiliang, ki hun swet ki riew kynthei, ka jingshah leh bor, ka jingshah ban bor, ka jingshah thombor, ka la long kaba haduh katta katta. Ha kine ki sngi jong ngi ka don ka jingïasyriem kaba khraw ïa ki sngi ki jong u Isaïah. Ka jingïakwah ïa ka bym dei hok ban ïoh, ka jingïakhih bor ïa ki jaka ki puta. Ngi ïohi wat ha kane ka krem ba don nam jong phi ki nong Mawsynram, ha kaba don mano re mano kiba i kwah ïa ka ban shim ïa ka, ban kam trai ïa ka, ban nga ainguh ïa U Blei na ka bynta jong phi ki nongsynshar kiba la leh ïa kaba dei eh na ka bynta ka ri, ka jaitbynriew, ka hima bad ka shnong kaba pawnam tam ka jong phi ha ka pyrthei baroh kawei. U Isaïah don kane ka khubor kum u nongkit khubor bad u nonglam khubor, u prophet, u nongïathuhlypa, u dei uta uba ïasaid ha khmat jong U Blei na ka bynta ka jingjot ka jingpei, na ka bynta u nongpop, na ka bynta kiba pop ha khmat jong U Blei, kumba ïasaid u Abraham na ka bynta ka Sodom bad ka Gomorrah. U prophet u long uta uba ïeng ha khmat jong U Blei bad uba ïeng ha khmat jong ki briew ban wallam ïa ka khubor kaba na U Blei. Bad ka khubor kaba na U Blei kaba u ai lyngba u Isaïah ka long ïa ka khubor jong ka jingpynim ei, ka khubor jong ka jingpynim ei. Bad kane ka khubor jong ka jingpynim ei ka long ka khubor kaba tang ha U Jisu, bad U Jisu hi uba long u nongpynim jong ka pyrthei, uba u Isaïah u kwah ba uwei pa uwei, kawei pa kawei kin mad ïa ka jingisynei bad ïa ka jingpynim ei ka jong U Blei. U Isaïah dei ma u uba la ïathuh ïa ka jingwan long briew ka jong U Jisu, ha kaba u ong, ha khmih, ka thei sotti kan pun khun, bad ha ngi la ai ïa u khun, yn khot ïa ka kyrteng jong u, uba phylla, u nongsylla, U Blei bakhraw bor, Kpa ka bymjukut, u Syiem ka jingsuk. Dei U Jisu keiñ uba long u Syiem ka jingsuk, bad tang ma u uba long u nongpynim jong ka pyrthei. Nga khot ïa phi ki samla ha kane ka jingïaseng bah ka lympung bah kaba mynta, ïa kaba phin mad ïa une u nongpynim jong ka pyrthei, uba dei u nongpynim jong phi ruh ha kane ka sngi. Bad ba phin mad keiñ ïa kata ka jingsuk kaba la kren ha ka jingïaseng kaba dang shu dep, ka jingsuk Blei ha kane ka pyrthei kaba jot bad kaba rem. Ynda phi la mad ïa U Jisu, kum ong u nongrwai, a ka jingsuk u ai U Jisu Khrist U Trai, nga la shem jinghun na shadem jong u Khun. Ha kane ka jingïaseng nga khot ïa phi, wan, wan, U Blei u dang don ha ka khat, u pdiang ïa phi, u dap da ka jingisynei, bad un ai ïa phi ïa ka jingsuk Blei kaba shisha, ïa kaba u la kular. U Isaïah u long ma u uta u nongïasaid ha khmat U Blei. U Isaïah u long u nongïathuhlypa uba wallam ïa kata ka khubor na U Blei, ha kaba u ong, ale te ngin ïasaid ñialem bad nga, ong U Trai. La ki pop jong phi ki la saw haiñ haiñ, kin lieh kat ka ïor. La ki la saw bthuh, kin long kum u sngew langbrot. Bad ïa kane ka khubor ka jong U Blei, u Isaïah u ai da ka jingshlur. Isaïah u ai ïa ka khubor jong ka jingkyrmen ha kito kiba la duh ïa ka jingkyrmen. Man nangta u ong ruh ïa u paidlang jong kito ki sngi kiba long ha kata ka dur, kumba nga la ïathuh ha phi, u ong, to wad phi ïa U Trai katba dang lah ban shem, to kyrpad ïa u katba u dang hajan. U don ha kane ka por, nga kyntu ïa phi, Khamtam ki khun samla ban wad ïa u, bad phin shem ïa u ha kane ka por. Lada phi phai khmat ha une U Blei uba khot ïa phi, uba dang don haduh mynta ha ka khet ka jingisynei ka jong U Blei. Sngap ïa ki kyntien jong u Isaïah. U ong, to sngap ïa ka ktien U Trai, phi ki nongsynshar ka Sodom. Shahshkor ïa ka hukum U Blei jong ngi, phi u paidbah jong ka Gomorrah. Ïa kaban lei ïa kine ki jingkñia ki jong phi ïa nga, ong U Trai. Ka jingkñia ha U Trai kaba ryngkat lem bad ka pop ha ka jingim ka jong phi. Nga la ñiah, U Blei u ong, ka jingïohi thang kaba phi thang ha ka duwan ka long kaba ijli ha ki khmat ki jong nga. Ki jingrwai, ki jingduwai bad ki jingïaroh ïa U Blei uba khuid, bad ka dohnud kaba pop, bad ka shyntur kaba tngit, ki long kum ki jingai ki jong U Blei. Ki jingïohi thang kiba ong, nga la ijli, ngam lah shah ïa ki. Wat wallam shuh ïa ka jingai kaba thala bad ïa ka jingïohi thang ka jong phi, ïa kaba ma nga nga ijli. U nai thymmai, ka Sabaton kaba khot jingïaseng, ka jingbymhok bad ka jingïaseng ba kyntang ki ïakhleh lang. Bad U Blei u ong, ngam lah ban shah ïa kane. Ka jingïakhleh lang jong ki jingai kiba kyntang bad ka jingshakri Blei kaba bymhok. Ka miej ka jong u Belial bad ka miej ka jong U Blei. Kine ki sngi ïa kiba ngi im ha kine ki sngi kiba mynta, ha kaba ngi la ïa pynïasoh lang ha ki jingmane Blei bad ki jingshakri Blei ban leh ïa kiei kiei kiba kyntang ha khmat jong U Blei uba khuid. Hynrei ka dohnud ka jong ngi bad ka jingim ka jong ngi ka long kaba pynsngewsih ïa U Blei. Nangta ka jaitbynriew Israel ha katu ka por kaba sngewsih ka long ba ka long ka jaitbynriew kaba la klet ïa U Blei. Ha ki sngi ki jong u Isaïah, nga ïathuh ïa phi para, nalor kata ka synshar ka khadar, nalor kata ka jingjot ka jingpei ha ka imlang ha ka sahlang, bad kaba kham sngewsih shuh shuh ka long ba ka don ka jinghiar ha ka jinglong ba kynja mynsiem ha ka jingshakri Blei ha kitu ki sngi ki jong u Isaïah. Ka jingkwah burom, ka jingïeit spah pyrthei kam sahkut tang ha u paidbah. Hynrei ka la ngam, ka la trei ïa ki Lebi, ki rangbah lyngdoh, bad ïa kito kiba khot ïa lade ba ki dei ki prophet ki jong U Blei. Ka jingïeit spah pyrthei bad ka burom pyrthei ka la wan rung hapoh jong ka temple. Ka la wan rung bad ka la ïoh jaka ha ka temple. Ha kito ki sngi ka temple revenue lane ka jingmih na ki temple ka la long kaba kiew stet haduh katta katta, ka spah ka hajar. Ka jingdon pisa tyngka ha ki temple jong kito ki sngi ka la long kaba khraw, kaba khraw, kaban kham palat ban ïa ka spah kaba bat ha ka imlang ka sahlang, ka jingtuid ka pisa hapoh jong ki temple kiba long ha kine ki sngi ki balang. Hynrei ka jinglong kaba kynja mynsiem ka la ïap, ka jinglong kaba kynja mynsiem ka la hiar, ka jinglong kaba kynja mynsiem ka bym don mynsiem shuh. Bad na kata ka daw ba U Blei u la phah ïa u Isaïah ban pyndonkam ïa u bad ban pyrta ïa kine ki kyntien kiba sngewma haduh katta katta. A ka jaitbynriew ba pop, u paidlang ba la ban khia da ka bymhok, u symbai ki nongleh sniew, ki khun kiba pynsniew, Ki la ïehnoh ïa U Trai shadien, ki la khlad noh na u. A ka pateng bynriew kaba la thang saw ïa ka jingïatiplem, ka dei kato ka por u Isaïah, bad ka dei kane ka por ka jong ngi kaba mynta. Haba u briew ka briew la thang saw ïa ka jingïatiplem, haba ki leh ïa ka pop, kim sngew shuh ba ka dei ka pop. Ki don na pdeng jong phi ki khun samla kiba la mlien ha ka pop kaba phim sngew dei ba ka dei ka pop. La thang saw ïa ka jingïatiplem. A ka pateng, ka pateng jong ki sngi u Isaïah bad ka pateng jong kine ki sngi jong ngi mynta ka ïasyriem haduh katta katta. Ki briew kiba la leh ïa kaba sang kim sngew dei ba ka long kaba sang. Namar kata ki ïa leh ïa ka pop. La thang saw ïa ka jingïatiplem, ki leh ïa kaba sang, kim sngew ba ka long kaba sang. Ngi dang wan ha ki jingïaseng, ngi dang sngap ïa ka khubor Blei, khlem don ka jingkynduh kumba kynduh u Isaïah ban ong, nga la ïap, nga la ïap. Hato kam long kumta ha kine ki sngi? Ki briew kiba ïai leh ïa ka pop ki long ki mraw jong ka pop. Ym dei phi ki khun samla, ïa ka pop kaba phi leh, haba u Mynsiem u jong U Blei u pynkynduh ïa phi, ba lada phim pyndem ha ka jingpynrem ka jong u Mynsiem, phi ïai leh ïa ka, phi ïai leh ïa ka. Bad ynda phi la mlien ban ïai leh ïa ka, ka pop kaba shyrkhei, hynrei phi sngew ba kam dei ka pop, bad phi leh ïa kaba sang, hynrei phim sngew sang ha ka jingim jong phi. Kam dei kane ka juk ka jong ngi mynta kumba long ha ka juk ka jong u Noah, kaba leh sang para kynthei para shynrang. Ka dei ha ki sngi ki jong u Noah, ka dei ha ki sngi ki jong u Lot, kiba haba ki leh ïa kata ka pop, kim sngew shuh ba ka dei ka pop. Kam long kumta ha kine ki sngi jong ngi mynta. Ba leh ïa kaba sang, kim sngew ba ka dei kaba sang. Ïa ka jingpynrem, ka jingpynkynduh ka jong U Blei, phim sngewthuh shuh, phim sngap shuh ïa ka jingkren bad ïa ka jingkondem ka jong u Mynsiem. Ka la long ha ki sngi ki jong u Isaïah, ki long ruh ha ki sngi ki jong ngi mynta. Isaïah u ong, ka ri jong phi ka la kynjah, ïa ki shnong jong phi la thang da ka ding, ka khyndew jong phi, ki nongwei ki la bam duh ïa ka ha khmat jong phi. Kam long kumta ha kine ki sngi jong ngi. Bad kata ka khyndew jong phi ka la kynjah kum ka jingpynjot thiaw da ki nongwei. Lada U Trai um shym la pynsah ïa i jingsah iba rit, ngin da la long kum ka Sodom, bad ngin da la ïasyriem ïa ka Gomorrah. Ainguh ïa U Blei ba u dang pynsah ita i jingpynsah iba rit, ba U Blei um shym la thang ïa ki nongbah ki jong ngi ha kine ki sngi, ha kine ki ri ki jong ngi. Hooid, ngi la ïa peit ha ki television ïa kaei kaba jia ha Hollywood, Los Angeles, California. Na kiei kiei kiba nga ïohi ha ka jingim jong nga, ngam lah ban klet. Last ha kaba ryngkat bad uwei u pastor, nga ïa ïaid lang ban peit ïa ki jingphylla bad ki jingitynnad jong ka Hollywood, ka jaka kaba shong kine ki celebrities, ki actors bad ki directors jong kine ki film kiba kit kum ka jingjyllei, ka jingtuid jong ka wah ïa ki pop khyllah jong ka pyrthei ha kine ki sngi. Bad haba nga peit Haba nga ïaid hangne ha Hollywood ban phai sha ka diang bad ka kamon ka jong nga, ki heritage buildings kiba la tei ïa ka jingsah kynmaw ïa kine ki nongshem bad ki nongïalam ïa kane ka colony kaba shong kine ki actors bad ki actresses kiba rwai ïa ki jingrwai khlad, kiba wanrah ïa ka khubor na dujok ha ki screen jong ka nongbah America bad kaba wan mynta ha kane ka state ka jong ngi. Para bangeit ba ïeit ha U Trai Jisu, ngam lah ban mutdur ban ïohi ba kito kiba shong ha kito ki ïing, ki surok bad ki phyllaw jong kito ki ïing ki jong ki, ba ki la ïehnoh dak ban phet ïap na ka thylliej ding kaba beh ïa ki. Ha ka jingbeh ka lyer kaba kit ïa ki thylliej ding na ki khlaw ba marjan jong ka Los Angeles bad kane ka dong kaba itynnad tam jong ka nongbah kaba ki khot ïa ka ka Hollywood. Bad ynda nga la peit ïa ki, ngam lah ban mutdur ïa kaba kum kata. Ki la phet ïap na ka thylliej ding ka jingbitar ka jong U Blei. Ki phet ïap hangno? Ha kawei ka sngi kin sa poi ha ki thylliej ding jong ka dujok kaba kin ym lah shuh ban phet ïap hangno hangno. U nongpop u lah ban phet ïap hangno hangno ba phi phet ïap. Ka ding dujok kan lap ïa phi kumba beh ka lyer jong ka ding ba shyrkhei ha Hollywood. Kan beh ïa u nongpop ha ka jingphet ïap ka jong u. Lymda u kloi ban phai sha Calvary, ka destination kaba kut ka jong u ka long ha ki thylliej ding jong ka dujok. Ah, para bangeit ba ïeit ha U Trai Jisu, ha kane ka khyllipmat jong kane ka por nga khot ïa phi, wan sha u, wan sha u, wan sha u. Ka jingkhot ka jong U Blei ka don ar jait. Kaba nyngkong ka dei ka general calling, kaba ar ka dei ka specific calling lane ka special calling. Ha ka general calling kaba U Blei u khot, u khot ïa u nongpop ha ki kjat jong ka diengphna, u khot ïa u nongpop, ki khun samla ban phai sha uta U Blei uba dang don ha ka khet, ban phai ki khmat ki jong u, jong phi sha u. Kaba khot ïa uwei pa uwei, kaba dei ïa phi ha kane ka sngi bad ïa nga ruh, ba ngin phai ki khmat ki jong ngi sha u bad ban mad ïa ka jingisynei ka jong U Blei. Kaba ar ka jingkhot jong u ka long ba u don ka purpose ïa ka jingim ka jong phi. God has a plan for you. U don ka plan ïa phi ki khun samla. Uei uban tip ïa ka lashai ka jong phi? Dei tang U Blei uba tip. Bad u khot ïa phi ha kane ka jingkhot jong ka jingpyndonkam ka jong u ïa phi. Ka lah ban dei ka ministry, ka lah ban dei ka kam ba kyntang. Kumba ïa shong lang kine kiba bat ïa ki, kiba bah ïa ki khiew jong U Trai. Ka lah ban long ka jingkhot jong phi ha ki jingshakri, ha ki jaka kiba ma ngi ki nongtrei ngim lah ban rung, ban ngim ïoh ban rung. Un pynsleh ïa phi, un ai ka bor ïa phi ha kaba phi lah, bad U Blei ryngkat lem bad u ban pynrung ïa phi ha ki jaka kiba donkam tam ha ka imlang ka sahlang. Ban rah ïa phi, ban ïalam ïa phi ha ki jaka kiba kyntang bad kiba kyrpang. Ym dei tang ki ambassador of Christ, ki ambassador ha ka pyrthei jong ka jingïadei, diplomatic relationship jong ki ri ka pyrthei, kaba phi lah ban rung haba U Blei ryngkat lem bad phi. U lah ban leh ïa kiei kiei baroh da uta uba pynshait bor ïa phi. Haduh kaba nga kwah shuwa ba ngan shong noh, Nga pynkynmaw ïa phi ko ki samla baieit, ba ha kane ka jingpyntreikam ïa kane ka vision kaba U Blei u ai ha phi, phi donkam ïa ka jingpynkhreh, phi donkam ïa ka jingpynsleh, phi donkam ïa ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei ha ka jingim ka jong phi. Hadien ba phi la pynkyntang, hadien ba phi la ong Trai nga hangne phah ïa nga, hadien ïa kaba phi la peit ki khmat ki jong phi sha U Blei uba don ha ka khet, u kwah ba phi donkam ïa ka jingpynsleh, ïa ka jingpynkhreh bad ïa ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei kaba un ai ha phi ko para bangeit baieit. U Blei un ïarap na ka bynta jong nga bad jong phi. Ha kine ki khyndiat sngi ba dang shu dep, ka ri India ka dang shu dep ïa kaban celebrate ïa kane kaba ki ong ka National Youth Day. Bad ha kane ka National Youth Day, ka theme jong ka ka ong kumne: Arise, awake, and be realized that you have the power, the potentiality. Kata ka dei ka theme jong ka National Youth Day kaba phi ïohi ha ka television ka jong phi. Bad ka khot ka ong: Arise, awake, realize your power. To khie, to kyndit, to tip ba phi don ka bor. Hynrei ha kane ka por, katba kot ka bor ka jong nga, nga kwah ban khot ïa phi ki samla: Arise, awake, and realize that you have no power without God. Khlem U Blei uba ha ka khet, dei ma u ban ai bor ïa phi. Briew um lah ïa kaban ai bor ïa phi. Thank God. Na ka bynta ki political leaders ki jong ngi kiba don ha kane ka pandal, ka dream ka jong ki bad ka dream jong kiba bun ka long ïa kaban empower ïa ki samla. Dei kata kaba ngi pule nyngkong ha kine ki manifesto ki jong ki. Hynrei nga kwah ban ïathuh ïa phi ha kane ka por, uba lah ban pynkup bor ïa phi. Ym da dei eh ki minister ki jong ngi, hynrei ban ai bor, ban pynkup bor, ban pyntreikam ïa nga bad ïa phi ki khun samla, ka dei U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Bad U Blei uba khuid, uba dang don ha ka khet, He wanted to use you. U kwah ban pyndonkam ïa phi. Tang lada phi pyndem, phi pynjem ïa la ka jong ka dohnud ban ïeng, ban mareh, ban aiti, ban pynkyntang ïa lade, ban ong Trai shim ïa nga, pyndonkam ïa nga na ka bynta ka burom ka jong me. Shuwa ngan shong noh, ka por ka la dei ban ngan khot ïa phi ïa kaba phin wan ban ïashem bad U Trai. Nga kwah ban ïalam ïa phi ïoh ba phi klet ïa ka text kaba nga la pule ïa phi. Bad kane ka dei ka sentence kaba long kum u shabi ksiar, the golden key, ba phin sngewthuh ha kane ka por. Bad kane ka sentence ka ong kumne: Kaei kaba u Petros u jubab ïa ka jingkylli, kane ka long kata. This is that. Kane ka long kata. This is that. Kaei kane ka kane, bad kaei kata ka kata. Ka kane kaba u Petros u kren hangne, Ka dei ka ktien kaba thew bad kaba kdew ïa ka jingwan hiar ka jong U Mynsiem Bakhuid ha ka sngi Pentekost, ha kaba u la ai bor, u la pynkup bor ïa ki synran ki jong u kiba dang long tang ki samla ha kata ka por, kiba dang shu mih na ka fishing industry ha kane ka spiritual ministry. Bad ïa kane ka bor ki la mad ha ka jingim ka jong ki, ha ka jingwan hiar ka jong U Mynsiem Bakhuid ha ka sngi Pentekost. Ka jingwan hiar U Mynsiem kam da dei ha ïing mane. Ka jingwan hiar U Mynsiem ka long ha kano kano ka jaka kaba kyrpang bad kaba la pynkyntang. Kane ka long ka jaka kaba U Mynsiem Bakhuid jong U Blei un pyndonkam ïa phi. Kaei kata ka kata? Ka kata kaba u Petros u pyndonkam hangne ka thew ïa ki kular.